Ka opus jong ka district horticulture ka West Giant Hills district Jawai hinin kasi kalapan long ya ka jingpen inam lani ka Horticulture Exhibition Hamadan Marian Hill hapo ka MIDH scheme u MLA ka Jawai uba wailat Miki Shilla ulalong kumukongsan ha ka ka program haba ay jengkren ha ka ni ka jingalang uba Shilla ulakentu yakinong rep bakin penlet jeng mut kerpang ha ka benta bay ha bat kasap bagi don bat ban sinyang ban penyar ya ka jengpen mi marep Kajing temu jong kani kajing pen inam kalong ban kentiu ya kinong rep ha ka bayadei bet ki kam ke jongki ban penslor ya kajing ai jing mot markeliang ha pedeng kinong rep bat ban kentiu ya ka mensiem ya kun ha pedeng jongki ha kani kajing pen inam la pen i ya ki marep paper bala pen mi na kani ke than ya pi tu em ni hini u jp ya kata ka bentai ya kata ka wan i thau i yong pi i wa ya to uthung nei ba sia tho pi em la ka jong i thau mye pi uthung hai jo i thau waro ja ki jing thung mye pi ri waro ja jing ri hai jo i thau nei ba em kam pi up ka mon ja ke climate ka mon ja ke khandau ni ki nutrient go em ki ka sbo go em kam pi bon ja ke nei te dau em kam utho bnia nei te dau nei liang yong go sarkar i pellut i bo i ya ki ni ki department gu pher ya ka horticulture